Kedor basnong kenton umon nong krem. Menta kasngi kakalai truk leber arajar arpulai kalau pelong ya kajeng lang penkup buram ya Bah Ardent bahasa yamaj MD batamai jong kenong krem dak ke penkup dak ke jaidbynriew lang bajang kirang basnong buat komjuru kejeng ai ya kadak sak kan mau lan ke momentu show ni unong mikmat batamai jong kan ke konsumsi. Hakan ke jarang le dalang ru ki riurang ba ke dekat step committee jong ke snong bat ki pai ba na snong pensit pisngayu dak ke syat jong ki knarin. Sange tu yen wat yam randi wat re pat boy shakhmat wat sange jing ma ya pianga kacang kakong upat kahima aku yang telah you mau benar hari baik ya kejing itu resitong kejong pi bangin la panpoi syagathong kani election coba minta ke compare neki way part ki election ki belada kadon ke bapla agani election bade kejing pula ngile I limba kita kishim ngile I du ki hap ki berit amdai tang ne po nong krem keleng ki jaka ki briu wat ki jaka ki constituency ki bang ka party ji kamdon mereka kena ki ramba ki paiba ki ruai ya kani ke ruai pra bat menta don ki ong Bah Ardent ngite ngila kwa pra palang sedis constituency lalu ngubatro sojo kemin pun hon yong kata ke jingkwa pra te ka ba supla hadin ke election ke jinga dawa te pat ka chble kyong am hagani ke MDC Philadelphia ai shisha ya Philadelphia ai ya kani ke party sha constituency ke jingi tini slogan ayu ublei ubla penlong yakini ke baro haga jinga linti ke jingi te nomar kata raw na so dei ke na kalen ke jinga kum wemeli jongpi bat ai khubli ke pangi pi bangini kendu kumni bangi ai khubli bat nangne ngene pentuluni ki kam ki ba kumno ngila bele la galong ke constituency bat nagamta ke jelahi barokoi kapor ke babun ke jelahi wala da ka snong ka hak spotlight kor de kapor ke babun ke jelahi kalong sakani kadong mo in kamerungi kamemi bat kani kadong hangne apo lat nong krem kenton mon e bat ki khna ge beji shong bat ngaro kabon ke kap ka bagi jishim menta la ka sports le kani ka tai hangne rekat bat kani kadong hangne tengam sno bangan long jinai napi semua bengilong ya tim ya shong aga juk kadong ke shong baki kam ki babun ru aga chingdong kam ke jade mapi nang ni kadong di baju ya kit ki baju ya wan ban ya rap ban ya tray ban ya pentuluni kam te ban ong ba ngamde u nagani kadong teng teng ngam smo nang na smo ba ngade hinang ni kadong ka shulong no ba penya klap no tangga taga shong le ke jetre ke jirung ke jini ngasmo hi bangade u trashnong nagani kadong ka kantot hane po kanton mon tenre ya ka bangamra banle ba ka bamdon ninti banle wali budan hasna ajna bale si nanumla banle mo tenamar ka raw kata ka de ka khubor ka banga kwa ban kren nam kwa ashu bandang yendang kren ni collection ring ni kren ya ka kam nang ni shakhmat namai don kam ban pentulun ya ki kam biji
ya ki jing slok ki jing ya ki jing trei ki jing kumno bangin kentiu ya ka long beriu ka man beriu kumno bangin kentiu ya ki long yi ki long sam kumno ban pen klain ya ki jaidbynriew na semua ni ka kamram ka jing ban hikai wari ki pat ba bangin nang ban e ya ka jaidbynriew hi ngilon kam da ka jingshemphang ban pyndonkam ndai ban pyndonkam da ki wei pat ki lam da ki wei pat ki lenti tang ban shupin thami yo pai ba ngilon kam ye ka jing start ngilon kam ye ka jingshemphang Nangne shakhmat ngin hap kam pyndonkam kambo ye ka bor shemphang ye ka jing start kumno ban thau ki la ki bat kumno ban ai ye ka ta kalawi ka bashan nam ta ka jaidbynriew jing kalong ba snosi habang ipek ye ka ni election ka bladet upai ba agani ka dong ka thang ke ji ula kwa shisha ye ke jingkala ngile I bagi pai ba kila thrang ndai na mar bagi don kita ki bam snuthu aga jinga linti ki bam ya de ke jingshemphang kala pelongi bagi dono ru wadya kata ke jingkala ka bala di banwan agani ka ka jela ka jingi kidon ki weipat ki seng ke bala let shu pat ba da ko compensate hakawi ko kom kama pelongi ki weipat ki porok ji ba kin yeng teli ka wei bat ba kin khangat ya kata ka jing anur ka jo pat ba ya ka jing kala te kum kinong yom ki ba shemphang kum kinong yom ki ba sta ngim kwa ba yom mi pat ba da ka jing shongshit ngim kwa ba yom mi pat ba da ka e ka ba shipin thame shipin ki e ka jing mot ka ji pakha ji pat ba reng ni lam da ka jing shemphang khna ba ka tai ka la shai ka la shisi nam ta ki hap ki ba ka no ka shan kata kadai kabang kwa ban pin snow ya pi ko ginong shongshnom ban ta phi ko durgadar ko malong hakali ka jela phi ko durgadar ji ko sarkar ni la dei ban yo ya ka sarkar ko lailam daga sing rulum nrei ngam dan kam shu ban pun tin plei lut ta mo ba kila patai ko ek braja te nagaleng ga jimi ni la scam ba ni la pin scam ba yaman ta ngin shong hakali ang persya ngin no me dan benta ba kata ka party ka la sinshari la sansnem ba ka jing sinshar ka jika ka pen thang yu pai ba nong shong shong ngin num tre ba ni don benta ngin shong be yakali ang persya ngin nom alat ye ki kam bandai ki kam ki brong persya yu pai ba hagini ki snem ki banwan kata